Aga jingle kai Saudi Pro League ka champion jong ka Asia ka Al Hilal Persia ka Al Weda. Haba pai sya ka jingle kai tang ha ka minit ka ba ar ka Al Hilal ka layo wan pen khi jar ning kong leng ba Michael. But ha ka minit ka ba ar peu sau leng ba udote ka Al Weda ka layo wan tep ya ka gol pen ya khai. But haka kelamit kata haka minit ka basan peway saisen ka Al Hilal kala yo biang ban tep ya ka gol pentam leng ba uigola. But hadin riu minit kata haka minit ka basan pinyo ka Al Weda kala yo biang ban siu kaliang ya ka gol jong ka Al Hilal leng ba u Anselmo. But shwa ban kut ka jingle kai ka Al Hilal kala yo biang ban tep ya ka gol ka bala leng bau Abdul Hamid kata ha ka minit ka ba khandai peu plus lai endra ya ka minit ka ba khandai peu plus khandai ka Al Weda kala yo biang ban tep ya ka gol pen ya khai leng bau Sawadi adu bukut ka jingle kai baro art legitim kia khai damar lai gol. Aga jingle kai semi final leg 1 jong ka Copa del Rey happening ka Barcelona Persia ka Real Madrid. Haba pai sya ka jingle kai ka Barcelona kala yo ban tep ya ka gol ka ban kong leng ba ka ungol jong ka Real Madrid. Kata ha ka minit ka ba ar penriu. But day leng ba ka shigol baro art legi kenhun ki klem la shu bat pen khijar ha ka kela step bat kumjuru ha ka kelamit. Adu bukut ka jingle kai ka Barcelona kala la ban pelim ya ka Real Madrid. Dai welan ka jingle kai semi final leg 1 jong ka Copa del Rey. Aga jingle kai I League ka ba kham shungshit aprengi art legi klom badon rengkat bat ki player Khasi. Ka Real Kashmir ka brega klub yele kai jong u Samuel Kanshi Frankie Buya bat u Rupert Nongrum. Persia bat ka Mumbai Khangre ka brega klub yele kai jong u ban pen kraunam nongklau bat u Ken Sailang Khongsit. Aba pai shakani ka jingle kai ka Real Kashmir ka penut kam da ka formation ka ba lais kat ba ka Mumbai Khangre ka penut kam da ka formation ka ba Sao ar. Haba pai shakani ka jingle kai ha ka kela step omdon gibala bat pen khijan. But day ha ka kelamit kata ha ka minit ka ban riu peu pra ka Real Kashmir ka yo shwa ban tep ya ka gol pentam leng ba u Samuel Kenshi but ya ka bol lai rapen bu da osel akyemang. Henry ka Mumbai Khangre ka Klem Island ya ka Real Kashmir bakan job haga ne ka jingle kai but shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus lai ka Mumbai Khangre ka yo ban siu kuliang ka shigul jong ka Real Kashmir leng ba u ban pen kraunam nong klau but ya ka bol lai rapen bu da ranjan. But day leng bagini ki argo ki beliau thep lagi player jong kari Khasi baro art lagi kenhun ki ya khai da marshi gol.